Kini kilong ki kubur ki baman tak kasngi. Hadin ka jing penslem kilat ai jing yarap na ka sorkar pedeng. Ka sorkar Mizoram kalas dang ban penmi pisa ban peniok jing yarap syaki briu. Kibadon kumba khat ar hajar ar spa ngut. Kibalaya kenu iya ka jing na ka jing ki ka jing yaki. Ham Manipur. Ong uhe officer jong katnat ki kampo yeng. Kibor kmi kila ong baka sorkar jela kila pha iya ka notis ban wat pisa jing yarap na ki menteri kinong tawan kinong trei jong ka sorkar jela bat sorkar pedeng ki kunhun trei kam sngoba jong ka Aisol Municipal Council bat kinong trei bang kibor pahara kum ki pulit Assam Rifle ki Sipai India bat ki Sipai Border Security Force BSF kin sabu jing kerpadru ban no senyang ia ka pisa na ka menta ka jing ai jing yarap hau bna jemang menteri rang ba ka Mizoram Uzoram Thanga ulong ia ka sorkar pleng bakan penio shipoklur kapisa ai jingirap syakibriu kibala syak penkendria jaka kibor peniat kilong baka sorkar ka klemio pediang kano ka jubab na ka sorkar pedeng hadu baka kenhun trikam jong kanika jela hapo jong ka jingelam jong menteri kikam spot uropat romawea rongte ulayo bania kenu bat uskatri bakmi yaki kampo yang jong ka sorkar pedeng u Ajay Kumar Bhala ban penpau halor kanika jing ha ubnai baladep